Kidukot kalumpung kiseng containment takasi ka khandai tarik unai lar hajar phulai kilalet ya kendu ya UCEM ka KHADC uba penyat sing CM bankar pat na uban penmi ka kenjaan na ka district council ka ban batha iki dorbar shnong ban ailat iki president bat ki secretary jong ki seng contai ban yo don batalem ha ka EC jong ki darbar shnong kum ki executive member baki kwa ban long rang ba shnong naka liang jong ni ka lempung sang contai te ni don kat bakalong mentang ni don lai kuai teli kiseng ke biasno alang ki unit nakidong baper te kat ba kita ki bayadon hang tak sangatei empat don re ki bayo bandung haki hak bakin long ki executive member jong ka dor basnong te mangi te long ngil adon na do kisnem nyohuai nyohua te kini wa andor kila ayo bandung hapo ki dor basnong long kum ki executive member te kila ikhra kila shumia jawlang sning te long ni shukwa ban ai jeng arab lam ya ki ki kentei ki baki kwa ken bandung ha ki dorbar snong ban ken shulong tang ki executive member ndei baki ong bangi kwa ban bat ya kata kamlang basnong bangin ya khon ya katan re ni khon na banta ki wei ki para kentei ru ki ba ki badan halaki dong ki baper bakiru kenyo bania dan bentalem kum ki executive member jong kador basnong ita ken ijeng wani kendo jong ni tem dei bagi kwa ban ong ya kata kam ka he bahan kum ban long dang basnong te mlai ke ni ki ken thei mo se e ka long kam ka ba e ka mi ka yong ka ne ka tai ka ba khia nei tang ban shu ai jeng mot lem tang ban shu liu jeng mot lem tang ban shu yes sno ban ta ka decision making jong kador basnong te da ka jeng don jong ni ki seng ken thei kum i presiden le sekretari ki badan halaki jong ki snong ki presiden sekretari jong snong ki senggen thei tidak ka ki don maki ki la ban ai ken ya ka jing mot lem jong ki ken ai ya ka nu ka jing ka ban tha ban batai ban lat na ki ki jing jar ki jing e ha ka kham kong sam e ka dei na ka ban ta ki khon samla mo khon samla kan thei sen rang habangi ya miet kum turu naka dong jong ni na ki wei ki dong ru ki ne ki khon samla sen rang ki kham ko ngo yang ni ki kemi ki kham ko ngo yang ni ki kemi balei ba ngila long ki kemi jong ki hi daka jing iet ya ki ngi kran daka jing sneng jing krau ya ki ngi kran daka ktien ka bajem ndei ban kan hi ban dumok e ki mon namar ni ki dei ki khon jong ni hi hawa ni don ki khon nei ki khon jong asnong ru ki dei ki khon jong ni ki long kumi hi te na kadang pe ni sawan ba ngin ni kwa ba ka district council kan ai da kanu ka jing tho mo jing tho ban sha ka ni ki ken thei mo ya ki ken thei ba ken yo rung lem armot ki representative sha ka executive member jong kador basno executive committee assurance na kajukular hakatu po lesi ki prakhat na mak tu padan ki batri padan ki bapuli padan ki ti ka jing ong mi ki thei ka kam lam ju ki lam ba pe hai ki atu po ki thma ki lam bon ki lam ba la le wat ka ni ki jing sim jai na ka mi ru di nak ta ga dawi lesi sim nang ki ha ban ya thma ki ha ban ni siki wi ki jaka ka khai pating ki ti ki ha kalau kami bukan pejat ki khun bukan li kan sumat bat kum ju da ka yen ka sem tak sami ka ta ka ong ba ni sha i ken thei ni da ki kala ji ka po ha ka pathai start mentang la phai si kan ni ka mu saka artificial intelligence mi ko ti mentang ngi ka thai la bat ka lang mang la ibon ki do pas no da ki tri lang bat ki long kami bat ki ken thei ni la ba le chi bon ki ni po lai kra man ta lu kum ka sin dong ba jong mo da den tu ju ma pi pi tem hari ketung ya dong ban ke ni da bari bari kan ni ken thei kan ba kem la ti kan sha ban om lai pu jai kan sha ban kan tho lai pu jai kan sha kem bo lo ko ni dang le ni ken thei pat ka su ti da ki je kia ki ti ni ki le ru ma ni la ban ka jing tri lang ka jing ai jing mot lang ha kan ni ka ba ta wa so ka padeng ro thai krim yo ki nu jing rap na dam don kan thei committee pe
Ti ko mga ong mani ini mangim ha ba panchati raj bale bangi don ka dawa sino kasik situ larangim don kan ni ni ha panchati raj haduk sarpanch ki dukhot ki bande ki thei sa fokus ka ka ki pu ti ke ji kwa juni ka long ba ngi trei lang ngi akti lang ngin kren ya ki jinot kan ki thei lang ba ki ma ti ki thei ba ngi rap lang ya ki em lang sa lang ka pha ka miat chu krishna ti ba na ka pa di pi ki nang ai ku bo no pen pe so tho ba ka tu sin ngi wan ka mi ko ba ki wa long ba shno ngim ki kren ni ki ji kwa long ba shno ni tap ti ga bo le jong ya ga do le jong ni kwa tang ni don ha ki executive committee jong ki do ba shno ba ngi yo ba ya rai lang ba pi lang ba ka do lang Judan kerja keren orang macam, tiga tur ke bakla, dengan ini kan, so bakla itu dia. Tiga kerja kau aja ni, ya kita kisah nak bikin dan tu, kan I lah kan dia orang kita teh. Nak pandai kundi ni kan. Bapa ibu lah tertawa dari jenis song tanah mana ni bagi orang banyak kundi mentang sini. Bapa kaji banyak kundi yang ini bagi mentang sini yang bah ibu nak kalian juga ini cincai yang kita. Bapa bersang tak balak le apa kat kungkap por kat kungkap lagi. Ama kandi ke ibu bentar kabaran anu dak si kabalong tumai di wala da kidan hi do wasnam ki bala untuk ki dong ki kinte ki executive committee jong ki re bobo ni makalong hinta ti kadang dang guna ti so makalong badan kan tinang badan kan long hinti nang nama ki kinte ni sutu kan sutu ki kinte nang benda ke juga mo bayar kundu jing ai tu ni jing ti da ka bayar dong lang ni bayar rai lang ni berkat lang ya mo orang ke si ka banon rai ke jing toy nang ta ka jing biang jing ba po shin ko ta